Kublai pi barok ipirang subahai pi syak ni ketup kebor jengi mentaka janmit. Hasyam nyezdang ni pit chwaya kimat ki bakongsan. Kajingyai beteng jong kajing hap slap kelawan ra ya kajing kermen ha kaliang kajing pinmi boarding ke sorkar kan persangkat balak ban pensuk ya kinong penengkam boarding ha kajela. Kentat Menteri Katanat Social Welfare uba Paul Lingdo halor kajing keno ba uyadayu kermen shela halor kajing dankam ban le thok ya kaurason. Kaseng Kongres kan shim ya kabenta kum kaliang persya ka banno senyang sya ka jingha ong nong yalam kaseng uba Ronnie V Lingdo. Kiu ka jingdawa ya ki dokha ba penmi na ka jala haslong hadin ba ka sarkar kala khang banthit ya ki dokha na bar ka jala na ka benta ka sansi. Ki khubar ki babnya ka jala Meghalaya menta ka singi kalala ban penyar mensim hadin kajing yai beteng jong kajing hap slap ha kajala mentala katu kat ngisngi. Menteri Katanat ki kam boarding kajala u iti mondal. Udon kajing kermen bada kajing wan jong ka ayom slap. Ansala ban penbha ya kajing sam ya ka boarding. Kani kajing pentip kalawan na menteri kajala namar ba kajala ka sakhi ya kajing penlip boarding ka bapra hadu shpau genta manla kasngi mentala ar banai kinti namar ba bun na ki unit ki ba penmi boarding kim tri kamshu na kadaw jong kajing terkhong. Ula kermen basyan kani kajing kan sakut no bat kumta ula ong ba andalas dang banyo kambun uslam kajing pinmi boarding ru kan satri kambiang bat ka sarkar kan saile kat bala banwanra ya kajing suk bat kinong penan kam boarding. On that, from the beginning only, that once mission arrives, this crisis will be over. So we are hoping that now cessation will be better in our favor. With more rains, will be able to give relief to the consumers. Menteri Katanat Social Welfare uba Paul Lingdo. Ula kentat ba uyada yu Menteri Kaseng UDP uba kermen shela ha kajing keno don kti banle thok yu kaurashan. Uba Lingdo ula ong ba ka komiti toket kabla penluch phau benai ban penlong ya kajing toket halor kani kajing keno kamshim lalap ya keno kajing le be an lani kajing penan kambakla ya ukhaw balamang na kabenta ka jala bala yok kurup daki pulit ka Assam ha ka jaka buk khaw jong ki Riushimet habuko Guwahati haba pensyai halor ka kaipot ula ong ba ki dekot jong ka commission ki alet banjurip ya ki ICDS center bat lum ya ki saki satar na ki nong penankam ha ka babu na pedeng jong ki kila penpau ya ka jing sngu kemen halor jong ni ukhaw ka sarkar kala hukum ban penlong da ka jing toket halor kani ya ka jing halor kani ka jing keno ha ka arf khandai trek unai tung jong usnam arjar arfwei Arbanai hadin baki pulit jong ka Assam kila yok kurup shilak berni ukhaw ubakya san pau kilo shi berni. This commission has taken a lot of time, gone to the centers, contacted the Assam police, met with the end users, meaning those who are beneficiaries at the ICDS level, met 200 of them, taken the samples of the rice, got it tested. What more does the government have to say? Therefore, it is an attempt to defame me personally, defame the party, the UDP, and to link a scam of that scale without having even seen this report. MLA Kaseng Kongres na malim ubalong ru unang ilam kaliang persya ubadang sya ajit thamai ba Ronnie V Lingdo. Ulaong ba kaseng kantre kum kaliang persya kabanno senyang ya kajingba da kajing buram jong ka sarkar ya karukom senchar pajba da ka budget yaw nong yalam kaliang persya na kaseng Kongres. Uba Lingdo ulaong balada don kimat ki badan kam banyak keren no mardor. Kinsa pensngau sya baro ki sengsan hima bat benrap ru balada ki jing kinang yai beteng kaseng Kongres ka badon hakliang persya kan pintip ya ka sarkar ba kadai ban shimkian mardor. Uba Lingdo ula kentait ru ban kren halor ka seng Trinamool Congress bat ka Voice of the People's Party ki bamshim layo bat yakakam. We will provide constructive opposition, and then this reflects the government honoring the democratic process, the democratic institutions,
by appointing an LO from the opposition party. Issues from day to day, they keep cropping up. Now, if there are issues that need immediate attention, we will contact all other political parties. And if there are issues that can be taken in the House, we will take up in the House. Kinongdi dok kha kila syapting halor ka jingkhang jong ka sorkar Meghalaya. Bande, Banshalan, Bat Banbu iki dok kha ki Wanra, Nashabar ka jela palat khatsan singi. Hadin ba ka jingle test yakini ki dok kha ka pen I ya ka jingdon jong ka formulen. Katba ka jingkhang ya ki dok kha kala Wanra ki Wanra Nashabar ka jela ki labu ya ka jing e ya ki nongdi dok kha ka basngu tanat pat halor kani ka longba ka jingdawa ya ki dok kha ki bana ka jela kala ki usted. Halor ka jinglap jong ka jingdon jong ka formulen ha ki dok kha ka sorkar jela ha ka pratrik mentau benai kalamaham ya ka jingshalan bat ka jingde ya ki dokha ki belatit na shabar ka jela kumba khat sansngi na ka benta ka bha kamiat bat ka kot ka khya jong pat ba ka office jong ka district mission coordinator SSA haringkat bat ka office jong ka district school education officer DSEO West Khasi Hills ha ka jingya trilang bat ka Red FM Shillong kala penlong ya ka tamasa harut surok nen kasi halor ka jan bhagidari events hanong stony. Hakini ka program lawan ban yishimenta do ba ar khartngor ubadai u extra assistant commissioner jong ka district kum ukongsan. Haba ajing kren hakini ka program ulo ang ba ya kini ka senjam lashim da ka sorkar pedeng ban kintiu ya ka sab ka phong jong ki khna school khnang ba kinla ban puli da ka jingtip haringkat ka jing sngthu. Kumbas sanpu arngut ki samla na ka West Jaintia Hills district. Kila yok pediang ya ki sernot bat ki tiar shet jingshan. Hadin bikila dep ban pendep ya ke jingsha jing hikai ban shet ya ke jingbam ki badi harut surong. Ya kini ka program ai jing hikai la penlong da ka Greta Solutions Training Academy hapo ka project skill Meghalaya haringkat ka jing yo jingkersha na ka kyang nomba government college Jowai. Hakini ka program penkup buram lawan ban yishimenta do MLA ka Jowai uba welat Miki Shila ubalasam ya ki sernot bat ki tiar shet sha ki nong sha hikai. Haba ajing kren ha kajing elang uba shela ula kintu ya ki samla. Bakim day ban shu up tang ya ki kam sorkar. Hendrai ki deiru ban shim ya kum kini ki kabu ki ban yarap ya ki ban imjakpo. Ini cuma nayo wajibul bukan lembaga inisiatif yang sorkar. Uyo mi pakam tu le uman uyarap usai jadi cnai lewai yang di upah kumia. Mentapat ngpet ya kajing long jaman ka sunbereng haslong. Kajing shed kalong 8% degree Celsius bat kajing kriat kalong 4.8 degree Celsius. Kajing singam kahaw kalong shispa nak shispa akapor menstep bat prapun riu nak shispa akapor janmit. Kajing hap slap kalong iway 0.5 mm. Kandon kajing hap slap kabam lumala haki babuon ki jaka. Haswa bangin pinkut ngpet biang say sin yak mat ki bakongsan. Kajing yai beteng jong kajing hap slap kala Wanra ya kajing kermen ha kaliang kajing penmi boarding ke sorkar kan persangkat balak ben pensuk ya kinong peneng kam boarding jong kajela. Kentaj Menteri Katanat Social Welfare uba Paul Lingdo halor kajing kenok bo yada yu kermen shela halor kajing don kti ban le hok ya ukau rasion. Kaseng Kongres kan shim ya kebenta kum kaliang persya keban no senyang sya kejingpa ong nong yelam kaseng upa Roni V Lingdo. Batkiu kajing dawa ya kidok ha kiba penmi na kajela hasilong hadien baka sorkar kelakang bantiet ya kidok ha nabar kajela na khatsan sing. Ti parlo katung la poisha kabukut jong kan ketuk kebor jingi menta ka janmit hadam bersama bat pila syai ka singi kublai pi baro.